Mi pedang so bahai pi session part hakane ke video. Hakane ke video pementa ngiwan raj pi kubor mi saka US kinong USA hapo California ban ban support ya ke Gaza hadien ba ke Israel kalale ban siat bom ya ke wei na ki hospital ki ban hapo Gaza layo jingtem ba yap bongot ki klung ki badan hakatei ke hospital hapo Gaza nakatei ka daw mi ki ba kinong USA benlej support ya kasnong Gaza wat lada u presiden jongka u support ya ke Israel Henry ka jingle jong ke Israel ka penlong ya ki ba ki badan hakatei ka jaka makin ai jing kyrshan ki klung khynnah ki bamte be ai jong kasnong Gaza tangin ikubor adu ben syam yang pat hakawai ke video kublai shibun.